Parlok baro, da kanela pentep bahadian ka jing kmi thu ya ka jing long jing man, ha ka bede ba ka jing dan jong ki positive case ha po ka district, bat kum shibinta bante la kam ya ka jing sa preng jong ka ne ka jing pang COVID-19, ka district magistrate jong ka Ribhoy district nong po, lengba ka kandan an chispa sau pusau CRPC, kalapan bena ba ondang pedeng biang ya ka lockdown, habaro ka way ka district, kaban sedang nadu kapor san baje min step jong ka khat sao trik ubnai bendriu ar hajar ar puwe hadu kapor san baje min step jong ka ar puwe trik ubnai bendriu ar hajar ar puwe kiba pat sya ban pentri kam kiba kantop ya ke jingelang pat ba ka jingelum briu ha ki jaka manible ka jingpli ya ki tourist spot ka jingwan jong ki tourist nashabar ka interstate movement kijing elek kai sports bat kijing yeto shongkurim. Barok kidukan marbam, kentop ya kidukan di jingbam ya kijingri, kibalapan bed daw block development officer bat kirang bat shnong, la ay lat ban pli ha ka singi nengkong, singi balang bat singi tok ding, kata nadu kapor khandai beje min step hadu saw beje janmin. Kiway pat kum kidukan hardware, kijaka di mau bat syam, electronic shop, dukan di tiar gas, dukan mobile phone bat repair, dukan kali bat di tiar kali, furniture bat fabrication units, dukan sentiu bat sara sentiu, garments, footwear, jewelries bat cosmetic, lasya ban pli ha ka sengi baar bat sengi pale, nadu kapor khandai beje men step hadu saw beje janmit. Kiway pat ki jat kam kum ki instu construction work, ki home delivery but commerce activities, la ay latang lengba ka permission na ka office jong ka deputy commissioner. Ka jingelum briu ha ka balit on tap ya ki balaklat, kan long tang shpongun. Baro ki central but state offices, bank but ki post office, kintri kam da ka bapenduna ya ka jingdon jong ki staff. Kane ka an kan nom trikam ya ki nong tri jong ka kot ka kya, kinong shong shnong, kibalit ban ai tika yada, police, security, but armed force, civil defense but home guards, fire and emergency service, electricity, PHE, municipal, public distribution system, DIPR, telecom service, press, petrol pump, LPG, veterinary. Kibatrei hakikat lingsun, ka jingtre ya ka GNERGA bat ki kamrep kamriang ha kinong kondong. Barok ki kali ki ha banyat de ki pas bat ya ki bom ko ngu on pensdom ni ki kat kum kaan. Labat ha ya barok ba ki day ban buot renti ya ki lat jingada kum ka baden ye ki mas ban thet ti bun sin bat ka ba pen ye jinga ya la de ne ki weipan. Kublai shibun.